Kum ka jingrakhe ka national demand day menda kasi balang arpholai terek ulber kaseng kinong tre belas ngi ni kinong tre yeng briu kilami madan ban pensngoi ki mat jingdawa ka beningkong ba ka sarkar kan thau no de ka an ki pas kem ban ai jingya dai ka kam jongki bat ba ka sarkar kan ithu no eki ha ka tanat labor jong ka jela kilo ong ru balada ka sarkar kan thau no de ka welfare board ban ithu bat pendung ka tang eki kani kan pensuk iki ha balet re ha yeng briu bat uki tra yeng ru kin kham shanya bha na marbala itho hi da ka sarkar bat ling ba kani ki kirpa ru ek sarkar bakan ai ka jingpin tikna bakin yo ek bai bam temen la da om la shu ban bela Tip minta kasih katanya rakhi kadeka national demand day te hakajo kapo sa sen ka jong pinong trai guru minta kasih rengkat lang bat union jong ki domestic workers wilayah amin lang ban bu kita kibat jingdawa ka sarkar ho nama ko bakit bala sen ni kadeka sen ngadu uslam arajar lai kat hadu minta nila koi house nam arajar aku Kejingdawa tiyak malang Islam ka sarkar kakalian na koy ka pos koy ka lawan koy ka sarkar koy kita kita lawan koy ka sarkar koy Islam kita niyo iba kamdan ka ka sarkar ka ba berkat ka ba yadai bad ka jing ka jam udok usuk ba ibna ka belas ni te ngimde kran hi hawa ka ba yadai tamat kinong tri yang mentabaro niyo iba kinong belahi ka ibna ka belas ni ki syam jinja ki bat ki kedu shisha hadu kata-kata namar ba kajing jinja ka jong kam kajing podor ka jong kajing tre ka jong ki kajing kiudor ka jong kamar bam bat kalau ka ai ka basusi ba ngal ong bale si ba na preg bili ginong ipat dumi ba don ka bo mo dan shu igai ri iban kran halor ka issue kamat ka jong kinong bela halor ka issue kamat ka jong kiudor ka kajing kiudor kamar bam kamar di kajiran kita na di pai school hadu kipat kita tadi kajita ang selatan kibaya don masih kiba belah kisutu ya kajing ya kajong ti nakalian kasal ko anyele kat la kat yai nakapor bagen bu kita kimat jingdawa ka sarkar lesi ngalabat penmau ba hatisnem kiba shua ba chief minister jungi unwan ko menteri rang ba akan ikajalla ulalong tang MP mon apa na kamta kalun sabha hadu kaporu kini ki delegation ki jongi kila lek bani kendu ya ko Delhi bat ngila yo kejikular nadu aku tu kapor ba un sapun pe ya kabaya dai bat kadi ka hok ban wanra ka ta an ka ban ai jinga dai ki bri ki tre yum bri te hadin kata yo i ba kam rani ai kata ka jinki rani kata ka jing ya kran rani kata ka sur ka ban ni ka suntur ka jong utan ba dong ba min kran fi shahar ka hok ka jong kata ki nong tre yan te hadin kata pa dengi i ba ka lawan kini jela ju ikum menteri rang ba kaladan bezikirman ka kapor khandian namar ba ngi smuthu shai ba ubri bangila ya kedu markmat pada kran ubri balatif pangi di isu lesi ondaw lawan kapor ka jela lesi un pek thamba ka be dai bar ka isu jong ki de ki longkuni ki ba irna ka ba shubulai lashin ki de lesi ulla ban pek thamba mo ni kalong kami nama bala dan ni up dia ke sarkar bakan petrai kam ya ka anya ka beta ki kibre petrai ke ho shibun ngat na preng gini ginong ni ikmat ki bala jiwan pane shibta ki program ki ki peni ya kata kata ka jik kershan ka jong ki mo ba ni kershan ki kibre petrai ni kran ba ke sarkar te kumbaki tip hiru bakan ka sarkar India islam ki ka menchua kala persang manwanda kata ka policy na kabanta ki bro batrai bro ngi ngi ong mangin ko ka policy labian ki policy wanra beta ki an ki baskem proper legislation kaban ai shisha kata ka jingya da na kabanta ki bro batrai bro di lesi hakade ka ngalaban percaya kan dia hakade ka memorandum ka bangi ngi la de ha house name arajar khakra bat ka ba mila pukre yang minta shising bat pertama ka sarkar kimat jingdawa kilong bet ba kinwanra beda kata legislation nanti kata an ka baklan ka ban ajing ya da ba ka sarkar ese kam deishu kan man ong ko ka juang man ka por ba ka sarkar kam dan pisa ban constitute lani ban shna kata welfare board ban ajing ya da ki kilong kuli ki ka bela ngai hawa ka sarkar ka por ka dei ban tip ban wa tidak ti kumnu ban kuli ka pisa te namar bala ka sarkar kan wanra ahira kata legislation ka papian ka bamur ka
kajing song singan bat kajing ada kanwanya baro di desi da kajing wanra kata ka proper legislation gila abandan ka compulsory registration na kabanta kinong bala ka compulsory registration na kabanta ki try ki ba ai kam ki try ru kisnai ha kiyo ki nong try ki ba la dep register ki bala ibu ka sorka ki ba biang mo la si ki ta ki jing ko ki ban ai ki dei ki ban ai ki song shanu ki ban na kisnong ayu te bat kum ju hiru na try kinong bala ru kinjung dala shingan shibon ba kente bahayin jom no ngan try kat no ka jing siu ngan yo kai ka tam ka banga ngadai ban try no lada ja banga ur na ha ngamun saw ka jing bala ka sorkar ka don ka welfare board ka bakalashna na ka benta ka jongi hangta la singala ban yo itila jingra bang sumare la de ha ka jinglong tamen ka jonga la ngamla shu ban bala ka sorkar kalashna ka welfare board ban pai ba ngan yo ka bai bam kumen ngamla shu ban bala mo telaga ki don kun ki jongi ki ba lese ki ba kham smart ki ba khamon chikmat ka jing kuli kandan kata ka jing kerman bala da ka welfare board ka baklan ka don kandan ka jing kerman ba ki kun ki nong bala kila banong ki doktor kila banong ki IAS officer kila banong chakman ndai banong ba kan syukur la kata generation ka baong ba kun nong bala kin kala nong bala kun doktor kin nong doktor ndai ngiyo i ba ki don bon na ki kun ki nong bala ki jangi ki badon ni kata ka sapat badon ni kata ka jing nang sista kababiang mo kiba pro ka jing puli ka puthi rai shulong no ka jing dolat ka jing kutlat ka jogi ka long ba kim yo ka jing persyan ka babiang namar jong ka jing nom biang kam ka jogi puli kita bat ka jing po dor palat ka jing siyo ka dor bai dia ka jing ki menyen kan le ai employ halor ka di tingi na pentre ru ya ka memorandum sa sisian bangit temau yo chief minister jongi ya ki kular ki ba ulakran bo pet halor ki di ki mat ke bedai kilong bela te gila persang bangin ya wat kata ka bangin ya yo kata ka appointment ban song ban ketu ban kran ban ya pli jumut hai ka de ka kam ban utun rai haru mentangi pat yo ya kata ka appointment ka office te gila haban ni ya di si na ba ka jubab ka bangin yo kalong ba na ba ka jingbung kam jong ka session ka bala dapat ka jingbung dan ka jong menteri rang ba ka jela dengi ki bala da menteri rang ba join ka office ko pakilaong kata aku sautarik kata lasai unpet don air kata kasgi bangin yo banyak keren khamba halor kani kamat bat ba hakaju kapor ba inyo snow ya kata jubab na kalian ka jong urale na kalian ka sorkar ba kadon ayu ban ong halor kamat ka jingdawa ka jong kinong triyen ka ba kamde ka jingdawa ka badang menta shibet lani ka jingi ki ka badang menta kasgi kani ka de ka mat jingdawa ka bun tali kisnam bat ka jingi ki ka bun ni surak ki na bun tali kisnam